Ka jingbom sitnyo jong ki breu bantang ya kilom ki klaung ki ptam kalong sisya ka jing kordit ya ka mai mariang bat kla penduk no ya shibun ka jingko jingkhya bat ya kla er khoj bat shibun ki jing mentoy ya ki jing thau bat jing em ki besho halor jong ka kani ka jing thangding kla kan rei bha ki than jong ka west ka sehel district imat kala don kam kirki ya ki snong ki thau bakin shimkhia ya kan kam khnang ba ka mai mariang ka ne kan sa bat kan shngan ya ki jing thau ban jing em ki besho hapne jongka lingba kan ni jing thangding lawan ra ru shibun ki jing du nong ya ki breu ki bala thungding ki to ki jaka ki selen rei abadon pat hukum kini ki breu ki baruna ki bom don ji perkhat la penlong wat ya ki to ki ding ki bala thung ban yak terkhong no bat ba tham ya selen bat ban ya terkhong Singapore. Kumta kadon kam ya kisnong bagin long volunteer pat man kapor hamtam hagi ayum telang bakadai ayum terkong lejele kinong thangdi. Namar kata kenang bantela kam ya kini ki riu dusmon ki riu thangding namar kata kalong kabadon kam ya kisnong ki thau bagin long volunteer bagin pej perman bah batla dalap ya kebukum kini ki breu dai banle da ting kenang bakan long kanuk sak baba ya ki babut na den kene ke jing thangding ki tam shawes le imat ba tham long le ne di right na oh kita kena rubah temmo macam apa ini nak belip di siapa tu di kan suki em tu bah tim di sim